mi samla hakmat jong pi shanu pinjam dan uklur balam lenti ba im ka kerteng sa kanam melung susutam ha ka ba prapuar kasngi lengku jingyap jong u ngi ken mau tempang ha ka kasngi ha ba ka nam jong u ka im ba ka kerteng kadang yai phalang batiet akitendong skor jongi kum ulung wiar perkhat ngidon hang ne ki arngot kinong ikai ki banya bersem banya peliu banya ai ya ki jing sngo thu jong ki halor ka jing kraw jong ni mulung ngapiang supaya pi bubu kolan juns ding do kum unong hikai kam tam hakum kan ikasngi kabangi ken ma yo ni mulung ba kraw ngapiang supaya pi ru me bikol jen marbaniang kum kan hikai kaba piru pilak kejet bah nau ni melung ya kaba ngingin ya paria bat banyak pei halor kemut ke perkat jeng bak syakani kepang nginya paria bat nginya pei nginya puson halor kini kiriu syampang ya arteli kimat puson halor melung susut ham kum ulung wiar perkat ya kalongkur longjat bat kesensyar ke kadar bak syakani kepang ngan pai shapi babu kolan juns kay babu kolan ba PPOE halor uni melung halangi pai kalongkur longjat ta kublai shibon mes ba pli kan ikalat ye kebingi yo banya tainia bat banya phliu jumut kham tam e hakabe de bo nu melung kraw nam jongi aga de kalengko snam kalengko dap snam ga ba prapowar jong nu melung bat kependap yang ada kejing keman meniyo isim menta ban kenmau burom ya ki mati lengser ke jauh melung lengbat arteli kithup ki bolot ha a kithup poetry ki bolot ha ka power asap tingi ya ki mati ki bakrau ki jauh melung hapdeng ki melung ulalong im ki melung bad hapdeng ki krau perkhat pat ki riu start ki riu sempang jong kejat penriu ulalong ulung wiar perkhat ubaki paranong tho kinong puli hakatu ko por ke jong u ki khmet cheu ki phai khmat cheu kum unong yalam lenti wat hadu kan ka pateng ke jongi kan ka juk ke jongi ru ni pet cheu ngi phai cheu namar bau ni mulung ulawan ra lani ula seng nong rem ula seng nia ula pensyong nong rem bah kham tam ya ke jingmut jing perkhat ka bedei berkari berkejat penre tikawe na kipang ka bau mulung sosotham ula penpau bah lang bagi jing tho ke jungu kadei halor kan ka perkhat longkur longjat lani kan ka konsep longkur longjat ta bang kan mau yu to ko poem ke jungu ko bau roi haka poem haying me hon roi kari batip ukur ukha kari badon ukni ukpa kalau gai ke papen sengutenat ba ka kedau syai kalau gai ke papen sengutenat ke bayatu yangi pakapen kenmau yangi ba manga mengi ki khasi wei pa wei ni ka wei pa ka wei khasi ide bantip syai bengi im kata kari kabangidon ya karukom khen kur khen jat kabakam per ne kiwe pat ki jat penriu hoi kidan kiwe ki jat penriu ki basim jat na ka kemi tenre hawi de bukan ni karukom perkhat pat ka perkhat longkur long jat pat kaya per na karukom khen kur khen jat jongi te hababut den su alor kata ka phang kumban ai nuksa ye ki khenlung balai snam sau snam habangi alam saying jonu ki yang ki bahayeng ki jongi ni pen itu iki khun tu khendung jongi ini nakaliang ke keming yang ini de marang ba ini madeng ini marit ini madu unta ter ya kaliang ke keming kilong kenyi kilong kenyi ilang ke keming pat ini imesan ini imerit imedeng ta ter kaliang papat kat kum kejeng gede kaliang papat pakhna pasan pakhna do pakhna rit pakhna deng unta ter tenadu dang khenlung ngila snau thu ya kan ka kom khen kur khen jat na seng ya ka kom perkhat pertany
la penrung hangi tingi im sya katakari kenkur kenjat kaba kamper kaba long kam kerpang naki we pat kijat penrio ka pango pila praj babu kalong kaba kensyat yaki klong snam ban yoi ya ka jinglong tempang jong ka jat benrio baka bangi yoi ya ka jing krau perkat jong uneu melung ko ba pipila kedau syai tin rei maybe call ke ek ba PPOE pat ban chu benrap halor ke ek ba babu la kedau halor ka longkur long jat jong khasi ti kat kum ka jing syam ka jong ngaru ha ka bay day bat ka longkur long jat kat kum melung susu tham i bau melung susu tham u ngau thu bahai ta ka perkat halor ka longkur long jat bat day kanihi ka bala sandur ya ubriu om tang ya ushimet henry ru ba ka yeng ka sem ba unang ban tip la ka kur ka jat ti ngau thu kum ukhasi ba ka kur ka jat kum ka kur ka jat ha ka shik po hi kami na yeng imei kata ka ba u wan ra ha ki poim jung u ti ong ba hang ni ru ukren bha sa phang ka yeng khat du ba de ha ka ni ka yeng jong ka khat du ba kia lang ka wei kum ukhasi udon ba ukhasi useng yala ka kur ka jat kata ken ka ba ngi ong mo ka yeng seng ka yeng seng ka ba ngi lum ka ba ket ya ka nap ka bili par kata ka dika karukom perkhat jong usu tham ka ba wan ra la kum ba i ong babu mene ya ulong kinyi long ka ba ngi ken kordor ado kata henry wat ya ka ken thairu ha ka yeng seng ka yeng niam ka ken kor pa ya ka ken thai dei ti babu khendiat la dangi phai skret ke ego pidangi iban lam ksai ya une umlong makrau halor ka long kur long cha jongi namangi i ka jingkala jong ka por dei ngimla ban len ha ka jingkala jong ka por ha ka jing shongkha kle lane ha ka jing shongkha shongman ka ba teng ki bor ki bana shabar ki yo ban be kertlep yangi ngam ong e baro ndrei e katu kat ni kan rukom ai jat nyo cha ki wei pade kumnu ka EPUE ka jing ban phalang jong ha ka ba la dangi kum ki nong puli bar ki nong hikai kham tam halor kan ka kot jong mulong so tham ta haswa bangen juba pe kita ka jingkeli dengan ban biang itu ka ke bai maybe im tai long abangi pet bahaya kan ka sengkhan ka seng perkhat jong mulung so tham ni bo langam jeli ulati kham benia bha habe de kan ka longkur long chat kadan ha tu ko ka poing bujung ko bau ruai kum ni kamei kayau kadan ha ei ka shong hapdeng kaleng wiar de pe Tigini ki kentin jong mulung stham ki ba jeliu ba hadu kata-kata. Ka ba ki lukilak ki ban sngau thu ka. Handre ka jingmut ka ba syai ka ba mulung stham uthu hang ni udalet syadu ka yau bei tenrai. Kami ka yau ka dan hai. Tikani ka yau bei tenrai lengkot suba ya thu hang ni kalong. Ba kani ka yau bei tenrai dei maka. Ka balong ka nong seng nong rim ya ka kur ka jat. Kadai maka ka nong jai ya kakur kejat naka ngiyo ya kakur kejat kanong bu yu mau nong rim halor kakur kejat kanong bu yu mau nong rim ti hakis kentin ngila ban ong ba mdan manu badan bor badan ikhtiar ban syim ni ban ai ya kejat ndre dei tangkar yau bei kabalong maka kanong seng harengkat kejingnya sekhilang uthaulang jongka uthaulang bat usat nia tu kopor ti sisin mengilayo ka kur ka jat nak ka yau be tenrai pateng la pateng kane kur ki jat ki bahadian kane pila ban kedau babu kumyo thaulang niu thaulang pat ude pa baning kong jong ta ka kur lani kurem jong ka yau be sat nia pat ude kunyi baning kong jong ka kur kat kum ka jat benri khasi jongi kalong ba ngidon hakan ikan niam kur mensua tilu long kenyi udui nong pendap udui nong pendap ya kan niam karukom ti sisen bolo suit lo shor mo u hakan niam karukom la jer la tho katu ke jing jer ke jing tho jung u ya ka kerteng bat ka jat klalong pateng la pateng nang ta ken kalong ka kur kalong ka jat kita ki ba ke la ka ba la dangi su thiet ngi ngam
tăng na slang yin num yo ai ndre kala nang kam shai so benut mi por nginda ndre banginda yo ya ko ka series mo ka banginya keren ba ya kani ten re ya kelor ka tu ka pangpat ka banganga kele nganga kwa ban tuat na ke jingmut na pi ka ego pi jan jing sngow ya kata pat ha kai ga banga lakran menne ka long bangi ibu susu tham ulapen I ya ka rukom khenkur khenjat jung ikasi kaya sno nadu ka yaw be tenrai bat kapur thning shadu shini shangi ngimla ban khat jubor yaw nu thning nadu balapur nadu ka yaw be tenrai hoi te ten re apeng ke jingkela pat ngi yakin kisni pat ngi snu thu bakla ngimla ban shim jat ne ngimla ban ai jat daladi ngim don bor ngim don tiari te habi dei bakani ngai ngan ada kan nuksang ngai kendu iwe perlak kan ngam kam perlak jangan buladan lai punya usnam karta te wang yang ngan ajat kepano tinggal omro si ketame ajat ce te wang nga ajat ce ime tinggal pen sngau thu iu bakajat imdan menuka wat ime jongar imdan bentaban ai lani van sim ya kajat jonga manu mi I jongar umla namar kes no bet bat iau be tenra ya ketelong jongi te de kata ngapun sung tu te uang ngan ajat na syakupa ngau pilapan jing bet nek pawat paru ing trai inum pediang inum sung tenat namar ba iya iru kha ke me kharo kinum sung tenat namar kidan kot ka kha jong ko ka yau lupa be de tenrai hoi kiyo kalong kur long Long jat jong ki rupe sno ka yau be tenrai kumno pilaban pen gelaya kata hoi tiang tau los dang ban kelumar tinggal keli ung lai pun rius nam piklam perkhat ya kata Abang punya view. piun piklam ujor ai ke por bakaya pi piklam ujor ai gini gelai pun riu tulik senam te balai ba pi Kensan. mari adap lai pun yo senam mentapat pi ujor pi ujor ya kani te uang gani ke dustur jongi kenriang ngotok ya tu inga kai ke dustur ajat uang te de yang ni bengi sung thu bakla haga jing sisa ka rukom khenkur khenjat kam de ke dustur Kemudian dustur ho. Kade ke sistem. Kade sistem. Rukom te. Ngin pej banu wech ling dok lo tho sai ususu tham tho sai. Wang kade ke rukom khenkur khenjat. Kum kade ke sistem hangi. Kemudian keriti ke dustur. Kipen bakla pi. Den ki ong pat ke dustur ajat kam don. Kam de ke dustur ajat nomor ba hangi ngimla ban ajat kumbalong gi jat penri. Ngimla ban sim jat kumbalong gi jat penri. Ngiyo pediang bet ya kaya kur ke jat na kaya be tenra. Nak tenrai tu ni. Ti aku beli sibun mabu ni ka bak sngau hun ba ta ka jing ka kisembok perkat jong pi. Ta alor ka pang ba pila pen palang kendiat maybe kendiat lada pila ban sibun rap alor ka ke babu la keren mentan. Syam ngini poin no sakas siar ka kadar pat. Ka ba usus tam udon man keren. Halor kata ka pang ka ba usus tam lawan ra mo halor ka long kolong jan. Ti ki don ki benta ki ba ukren ru ba na kalong kur long jat mla ban lat pade sya kalong kha long man ong di ban tip ru ya kalong kha long man bang ya tip ya kalong kur long jat di ban tip ru ya kalong kha long man ti kalong kat kum u susu thami kalong kha long man ong di ban tip pade ya kita kinu ki nya kha mo kinu ki kur kinu ki kur kinu ki kha ki kur ong di ban tip ikibina ki misan kum balapan itu kitang itu hangno hayeng imei hakani ka poem hayeng imei wi thu ya kata kumdo ba kini ki meina ki meisan ki seila ki sur bathyang hakata ka poem jong u te ong sikur sikpo hayeng imei kata ka de ka jingte song ka jingte song ya ka long kor long jat bat ru de ban tip ade kinu ki kur kinu ki kha kham tam ha ka ba batai saphang au kran saphang kini ki saphang u tau seiem mo ong ba kini ki bana bar ki pet ya kini ki ya ka jat ben riu jongi kumno bakin yo ban prung kham tam ha ka long kha long man tiu ong bangi ka jat ben riu jongi ka dei ka batip ya ka kur ka kha ka batip ya ki kha ki man tiu ong ba kum ki wei kin dawan sa ka jat ben riu jongi kim tip ya kata tiu ong ka badon ha po jongi kham tam ya kini ka long kur long jat long kha long man ka dei ka ni ka ba pen kerpang ya ka jat ben riu ko jongi To hoi to ngilaya plat ya kapang ka baning kong ka long kur long jat ka ngilaya syai hi ngimo ong bangim syai kani ka sngi ka ba kraw jong uni mulung bat ula bet uni sembai hangi bau tau sembai bala bet hangi ula long ki syau sembai i uban mer
haka jing perkat pertanjongi te tangi pai ba bu mentah syaka sensyar ka kadar ka bu ka piyo ya uni melung ka ba ngisi ong ki melung ki don ya katai ka menor ka benon ka jing sno ba ka benta ka kubor ya kalau pi ayu ba bu piyo halor ka ni ka sensyar ka kadar to habide bekeni ka sensyar kadaro nilap beleng baki poim gi jong umulung sustam ulah keren bah tikum umulung ubadan ka jingi ijingai om tangya ka bansawan deru umulung ubaklan bahaban ngam banti jeliu ban pai sya ka menor ti umulung sustam habo pai sya ka menor upen kan mau yang ilembat ki jing ruai ka buang usim kamper ladei umrau kahimakit urit ukrau ti lembak itu kilain ngisnu tu syai bahwa mulung upai sya katai ka menor uyo i ka sensyar kadar ka bakhoj ka basuk ka kom sensyar ka bahok bu dak tin ka badan ka juban lak ha te nadu kinong snong hadu kinong sensyar ki emsuk ki emsan te langi but din ni ketika ba ai ka mulung sustam ulas teng nong rim ngilap bah ka sensyar kadar tu ki por kalong bakini ki khun ki hajar ki snau sngan bandon hapok thap niang usim ukumi marka baik kerenti usim ukumi ru usngo tenat iki khun ki hajar bat udan ru ka jing syat ting yaki yo ba kata ka lada usim subu usim ule bakla kan ko jing bakla lani ule kumle ben usyat ting wong bayo baka jing duai ke jongki kapoi sya beneng tede kata ka penlong kisim ru ba kisim kimnut banle Donbor, sensyar Donbor, ki sensyar bet, ki sensyar renti, tini ki khun ki hajaro, ki imsuk, ki imsan. Dan re bangi pai pat sekanika, habau mulung upai pat sakamenta ka jong Uyo i ya katakas dur sensyar kepada nakari bakajat penreo. Bakam long syuk ngah takapor ka bamensua. Bener. Tinggal lap long batu kentin bau ruai. Long sim kadum. Sensyar kabit. Kalong rayot kating kasmi. Dilembak itu kentin pangi iya takadur sensyar. Bag usim ru ulaluin ke jingmut perkat. Umla syuk ban sensyar haka dur kaba katkum ka hok ke sisa. Kikun ki hajar kusia setting ki suilang ki su smith. Namar balai. Namar balai kadan hatu benta suai ke benta mulung pen pawang balasur matla usubai rupa. Kaspa rupa taka tau ba hi ya kaspa. Bamhok. Mulung sustam lang wanra ang ni ka metafor mo taka bau setiap parsi syawai pat. Yau ni usubai rupa kamut pa ka jingbit jengki breu ya kaspa ya ka rongpong. Kaspa bamhok. Kaspa bamhok. Tede na kata daw bau paj kini ka benta umulung benyau hadu kata-kata. Banyo i bakari kadan hatemir yung karyat. Namar bo kisim kinong sensyar kim le hokshu ki khun ki hajaru ki em kating ki em kajing smith kata kadeka ti ka shu maybe ka ba PPOE halor ka sensyar ka kadar bo niyo melung pasat hakabay day pade ba ka sensyar ka kadar kat kum umulung susu tham mo kat kum ka jing yo wong ba ban benrap ya kata ka ba isa mo ilap pen ya kata ka benta ka ba susu tham kren halor ka sensyar kadar ti hang ni ru kata ka juk mo kat kum ka jing yat jong kapor hakani ka jing sensyar mo yo ba kum no ba kini ki kum ba ong isa mo ba kis hak tu kapor kila luan jing mut ong kini hi ki juk kis kini hi kila pendon kata ka jing sensyar kabakis kila pendon kambah kala pada ya kini ki jaka ki puta kiri rat kiri kenti long ba us ula le don bor klem da thau klem da wo klem da kili la ni klem da perthau klem da tuat jingmut shu naki paj baru ula shule don bor kala kamon la jong hakamon la jong ka jingya jong kapor ti i ba ka ni hi ka de ka jingma mo ka de ka jingma ka baap ya ka ribat ka jat benril kada phai sa ka ni ka menta pan yu iba kumbau ong ba ka don ki kentien ki bau ong ba hatu kini kis ni ki bakrau kin sange no ni kin yalam ya upai ba syaki syaki jaka ba khamlung uplang kata ka bamut ka tho ya kini ki menteri
ki menteri sorkar ki bamenta mo ki nong yalam ki bamenta hakni ke job ke bamenta kumno hatu kini yalam ne em ya kari ba ka jaj ben riu sya kata ka lawai ke badon jing kermen kata ka dei ka bau ni kat kum ka jing yo I ka jonga ka bala ka ba ulap bu be bu renti ba ki kentien te kini ki kentien ki long ban pen phalang lada utau sbai rupa badu no ba uba bam no ya ka hok jong ka long briu man briu mo babu nang ta pa de patakis im ki kemi ki ba klet no ya ka hok jong pa kuma omong ya ni ngidon kiri kuret dei ngidan kiri raj namar kum gitaru hakajinya kwa jong kani ka rong pong jong pertai ban tap lup no ya ki egi bam don hok shu ti ba bu nga ka kwa ba to mentangi nya pa sha kendiat nga kwa pin ai ma pi ka ka kubor ka ba klain ba halor ka senchar ka khadar ka ba umlung udon ban kren hakane ka ki jingruai jong to habi dei bukan ni ka kubor ngasudan ban pen ken mau ni namar bastang ka tu khne benai ngile kelawan kini ke election. Ti habe dei bukan ke por ngas ngau ban sim kini ke kabu kalong ke babiang ba. Ban pen ken mau ka rensan ke bapit engi. Ban pen ken mau sebar ki parano song snong. Ya ka tu ke kentin ke bau soso tham hi ulat tho ka tu ka jing pensai wong kum ni. Ka hok ka kentiu ya ka jat penri. Ti ka bangis nu thu sai ka long badai tang ka ni. Tang ka hok kabala ban kentiu yo kanu kajat penri uban susu ang taju wong baka pap kalong ka khen buram ni ka ja buram ya kanu kajat penri te namar kata uang im hok le hok ni im shu tang ha ka jing sha jong kse ndre ka jing sha jong kasni kai ga bau mulung mut ni im makan ka jok kubang ang ka 21st century ka jok kubang lanang kham sha susu te namar kata ngi lanang de ban kham le hok susu abala nang syai tu mo kumun su ai nuksa ke ki bang liyo snow leng baki kot kubor ke ki bang yo I haki social media electronic media haki ni gisni ya ke jingkran jong ki nong yalam ki nong yalam ngilaman ki nong yalam ki hikai bakala ya ki khun ki hajar nyo kahima hab ki le ki constituency jong ki pinyo snow baki cha yalap kumni ladadan ki candidate ki bawan ai pisa ki ong sim bet ka tu ka hok jong pi hang no don hok namar khasi khum kamai ukram hikai ya kata ha tila tangi ni sim ya ta ka pisa ni ki candidate kamut ha ta klip mat ni kenjo ka pisa nila long lupa ki merau jong ka pap kata ka di kejing ma baap yang ini de keno menta bam sap ngi pai ki nong senchar henry point baru bam sap kata rusua ban tap election lo da bam sap lupa tikai ke bangadan ban ong ka kubor ki para nong snong ki bayo I long ba kan karansan kalong ba larang ikwa ya ka senchar ka khadar ka bakhut dai manga nang kong ban long bakhut banwan ra ya ka jing khut hap sedang nanga banwan ra ya ka jing kelang hap sedang nanga nala dish ba bagi dai ban sngo thu sai ya ka ai ka begini kilong shua kilabu batang ka hok ka kentiu ya kanu kajat penri to kublai sibuan babunga so thu ya kajing rem ka jong pi bat ki kentien ba pi ai dik belong kum ternem ba pakani karensan kandai karensan ban bat kumunong hikai wa pi song naka jaka ka ban hikai kani kanum long tang ka jing pendap rukom ya ka singi ba prapuar bakan mau yo ka jingyap jong susam Henry kan long ka kubor ba ya ka riba ka jai ben rio sikentin Argentin maybe na pinga kwa tange ka kubor lo ka longkur long jai sikentin Argentin hakabai dei ba ka longkur long jai te ka kubor saki paj ba mo saki brio ki ba pet ya kani kerensan te ba kan long kum de ba ni dei ban penne lani ban pensa ya kata ka longkur ka long jai ka ba ubarem hi mo ula ai tau thning nadu ka yau bay tan rai kumba ka long nadu hendai ka dei ban ne hadu ka kini kisngi ki ba menta te khendiat ka khubor ka dei na banta jong ka senchar khadaru mo ka ngakwa ban krani lor ka senchar khadaru ba yaki samla jong ka ri la ni ki brio jong ki brio jong ka jaj ban rio jong ni wong kumdo melung su tham ka jing pensai wong ni em
haki wei pat kisngi ayu ngin le namar kari To ku- kata ka bamut ba kum ki samla jong kari kum ki nong snong jong kari ka jaj bring de bandon ka jingket kli iwei pa iwei kum no ayu ngin le namar Namar kari kari, kata tang ladang ilong ki basnar ki basenrang bat ki batebet ong umulong susut Toh kublai shibun jin nga ngai kum kanong hikai kadang ka jing thrang ka jing angnut baki kena samla ba baki puli but what ki break ba pet na kani karan sanru kanon ka jing pen ki ka jing pen gela ndai ka ba kum ba yong bu ka jing gela kan wananga lada ngam sedang what kano ya ki we ndai kublai shibun jin kum kanong hikai ya ka kubor ka pila ai ndai ususut hamu ong wat lau kasi utare ya kapatip telip penban uladon ke jingshai kita gidi ke jingshai ke bangi la ya keren menta ke jingshai jong ke longkur long jat ke long khalong man ke jingshai jong ke sensyar ke kadar bat mangabat pi daringi ongila ema ke juk jong ke jingshai ayu ngin le namar kari da ke jingshai jongi namar kata anak ni kerensan nga shim ya ke kabu ban ai kuble ya pi baro berapa ya kani bat kani kan le syakit nong skor jong giwei pagi bam yo ban pe ba pinum ong ani ka sngau tanat Henry what ai bakan long kajing sngau tanat Henry ai kin long ki mat puson ya pi baro kublai shpuan pi babu sa sien pat kublai ya pi ru maybe sa sien pat do ble unang kerku ya pi baro arngob anyo ka met ka bakoj bakia bat kam tam ya ka kam ka pi trei pin long kajing kerku ya ki wei pat kublai ya pi baro nala ki long yeng bapet ya kani kerensan melung susut ham ul melung bakrau kari jongi kublai shibun